Shugor nakaslem jong unongsan Hima. Yumnam Khemchand Singh ubade unong yalam Rangbah jong kaseng Bharatiya Janata Party ubadeiru Myntri barim kasorka Jylla Manipur ula Shah Jied ha kaseng jong nak benta banthum kum Myntri Rangbah bathamai jong ka Jylla Manipur kabaladon hapo ka jingsan Shah jong President Rajan Shisnem minta kani kakam kelasa thali na do ba UN Biren Singh ula no kam ha ka khandai trik urimpang arajar apusan hapdeng kapor baraslem ha jong ka jinga kan an hapdeng gijat benrio ha ka Jylla tang hadien ka to ka nisngi la penjari da ka jing sanchar president ha Manipur ya ka kerteng jong Khemchand Singh kum CM banwan jong ka Manipur la penbena ha ka sni baar hadien mula Shah Jied kum nong yalam jong ka seng BJP ha Manipur hadien ka jingilang kabalalong Rangbah New Delhi kakarteng jong minta kadai banyo ya ka jingkershan na baro kinong tauan kibadai na kiweipat kibenta jong ka National Democratic Alliance balayalam da ka BJP kenang boon la ban Shah Jied kum unong yalam jong ka seng tauan jong ka kenhun senrop ka Manipur Assembly kajingklan jong ka BJP menta ha ka yeng dorbar tauan jong ka Manipur kabadon Henry Phongot kidikot kalong lai punyo ha ka pasdang lajit ya lai pu arngot ki kertong jong ka seng BJP ha ka election dorbar tauan jong usnem arajar apuar katba ka JDU kala job hadu hendrutli kisi Henry na kita kisiteng Phongot sangut hadien bakila phetno sha ka BJP shu ka wei ka shuki hayeng dorbar tauan jong ka Jylla kala thali hadien baka jingkla no jong wei MLA ya ka kerteng jong Khemchand Singh na ka benta ka shuki CM la penbena shisngi shwaban kut no kapor balabo banlong minta ka jing sanchar president kadang ya chekman Khemchand Singh ubade jat benriu meitei ude ubalalong MLA arsin ula Shah Jied na ka shuki jong ka yeng dorbar Singh jamme na ka benta arsin babu rinti hausnem arjar khanyo bat nangta hausnem arjar apuar ula kiyo kerdan ha ubenai leber arjar khanyo ha kaba ula Shah Jied kum lamphang ka yeng dorbar tauan ha Jylla Manipur ula bat ya ka ni ka kam hadu sansnem pura hadien ka election sha ka yeng dorbar tauan jong snem arjar apuar using ula Shah penrung ha ka kenhun Myntri baar jong Biren Singh kum Myntri yaw ne unong yalam la shania ha ki katu ka ne ki kam kinthop ek kam penroi nong kendong bat ka panchayati raj ka kam sinchar khadar ka kam penroi yeng bat ka kam puli puthi using ula beteng ban shakri kum Myntri hatu ban penjari ya ka jingsan shar jong president